Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubor baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Hadian balayo priang ya kajing od jing nam jong kipat ba nong shong shnong garambrai jerngam constituency halor kajing sneu ka balapalat pot jong ka surok ha ka shnong selang nagaliang jong MLA harengkat MDC garambrai jerngam constituency kilapha ban maramat no ya kate ka surok ya kajing maramat la le hi da MLA harengkat kajing etre lang bar MDC ya ka balas dang ru ban pha dagi pu shilom na ka benta ban pentrei kata nadu ka khat santarik unaitung arajar arpo bat kandang yai biteng ru hado ban dala ban maramat lot ya ki benta ki balas niu palat jong ka surok kumban sipun kan mau bahagini ki benai balalek MLA bar MDC harengkat ki engineer katanat PWD kila lek ban jurep ya ka surok lembat ki weide ki surok ki badan hapo garambrai jerngam constituency Habai ekran berkilat patai kubor, nagaliang jong MDC garambrai uba bajab pengrop. Ula ong barengkat baru MLA kila persyang menuat lat wat lenti na ke sorkar, ban yok penbhaya ke surok. Nrei lasung tu bakani gadai kepor ke bae ya ke sorkar, namar ke jinghiran ke pisa, namar ke jingwan lenshop jong ke klam COVID kat kendai. Uba pengrop ula ong syuk-syuk barengkat baru MLA kila dep ban le yakendu yau General Manager jong ke NHIDCL jong ke sorkar India halor ke jing sateng jong ke surok airline na nongstoin sharambrai syaduk kersyai chayagon bat layo jing tip ban nagadau jong ke klam COVID kat kendai lapan sange no shwa shipor. Hadin bangi lai iba ka kala penjulur bon yang ka tu surok ka banet syapo ka konstituensi jungi ka bahab po ka nongstoin konstituensi ka bagi khot ka selang nakaliang jong MLA bat nga ngila ya persyanghi banya watlat walanti bat ka sarkar handrai sotu ba kumgane ka por ba ka bisa ka hiran ba namar ka jing wanling shop unyo klam COVID-19 te sarkar jelaru kasyam jing ban ai sanction ya kane ka surok ban repair namar ba ka ne surok ka adon lupa po ka pipeline baginya shna jong ka sarkar kami te omban se MLA nakabor jong ula shim ya ka sinjam ban pha hi daki poshilum trok bat ki nong tray ban ya tray yang tu surok hang tu hapo selang bat ni ai ka jing kubleiru ya ka PWD office si borak way hapo nong stan ki engineers ki bala ya dan bentalem ban ya advice singi kumno ban ya le yang surok ban ya shna ban ya repair manumala nang ba ki pat ba nong shong jong athan ramrai kinum jenjar akan let kawan nakane ka surok ka badan po selang te bat ka bayadai bat kane ka national highway ka ba kiong kane ka nongstoin ramrai kershai chaigao haka jingeli kendu jonga baru MLA yau general manager jong ka NHIDCL ngira ya sotu shai ba lingba ka notification jong ka government of India Finance Department kila ong ba ya kino ki ongoing projects nakadaw niyo klam COVID-19 kila put on hold shwa yaw niyo financial year bamenta handray ngimday bandu jingkan man namar ba kakum ka jingkran baru general manager ula ong ba ya kane ka project can take up how financial year arajar arpoi arpoar te kumta ngiru ni kerman hi but bagane ka surok rukan urlang no ploy ba kanya dap no kloy khnang ba ka konvensi ba ka state hi baraway kan yo jing mentoy na yang surok ba ka jing dan jong no klam COVID-19 ni sotu ba ka jing dokam do jam ru kala jor ba te da jing wan jong ni ki national project ki ba he ki ba de ki spakulur te ka shna kata ka opportunity ba ang ki create employment opportunity ka play kala kalenti banyo kam yo jam ha ba ki don kum kini ki project ki bahe apo ka state jong hi bro ko